Kajing persya ya kasukar MDA kalaya biteng ha kajalla na kajing kini kai SSA mentaka sengipat kasau tarik ulber arajar arfuar lami sakin nong tray bah madu jengka kot kakia akisong kitau ya kabalatip kum ki asya dekispa pat ki hajar ngot kinong tray asya rengkat ke jansam ke babulu bakejupong haba ki rung kisong kitau bani wat jengtep alok kot kakia kilami pat ba akisulok jokanong ba shelong Banra ya ke lamayong, banra ya ke plakat, bandawa na ka sorkar, bakadai ban siu, ya kajing siu ka bakadai hok ban yo. Kata kajing siu kolong na ka kandai po tangka sisngi, syaka sansma tangka sisngi, habaki lej ban peit na mtaka koi kakya, ban kaliban penthe ban wanwan jing tip ru khambaha, ya ka koi kakya jong kipat ba ki badan hakinong kendong. Kinong tray asya kidai kinong tray ki bak madu khamtam e akapor, kajing wana shop jaga jing pangklam COVID-19. Dai maki ke barong syaki yin kisam na kamtaban wajing tip syaka kot kakia Ni dan kam ni dan kam ni dawa ni diman Kini kajing yakhi jungki asya kalayo ru ya kajing kershan na upostor kersoi bor pertu ubaladawa baka sokar ka debat itu no ya kinong tray asya kum kita kinong tray ke bande jengka kot kakhia kun ke jungi bangin yo ya ke jela ke bakot ke bakhia aga baki briu kinong ki bakot ki bakhia hindrai season pe si ki babun ki ban perkhat kinong ba kini ki tray ka kam ke barit ke bam i dondor hindrai kamnong kumta ki asya ki balong ki nong tray mon sobha kat kum ke skim ke ba ke sarkar India kala sedang nadu ke senam arajar san ka kam ke jongki ka long ke ba khia hadu kata-kata kirung nagawi ke thliu ying sagawi par ke thliu ying ban ke li ban pertho ban tokit ya ke jinglong ke jingman jong ke kot ke khia jong ki briu ha ki babun ki benta but ya kata ke kam ka ba kirung nagawi ke tingkong ying sagawi par ke tingkong ying nagawi ke si sagawi pat ki yo ha ke jingsiu ke barit na ke baritam but kalalong sisa ke jing ban khia ya ke jing im ke jongki mdei tang baki yo ya ke jing yo ke barit lani ke jing siu bainong lani ke jing siu tulop ke barit ha ke jing sisa ke tulop lu kim yo i ke sulong tang itu i bai benrap pisa bagi yo ke bagi akat kum ke skim ki ong ke incentive but ilong ibarit hadu kata-kata haba yenu jor bre bat ke kam ke baki ki hab ban trei hoi kat kum ke skim ki ong ba ki asya ki trei ya ke kam ha ke por ke baki laj ke bamut ba keni ke skim hi kam keni no ya ke jing im ke jongki bakin trei da ki wei pat ki kam hindrei hamadan bat ha ke jing sisa kamlong kumta ki asya ki bapli nadu bami ke sngi hadu besep ke sngi labanong pra shipo khat ar kenta hadu khat san kenta ha ke sisngi ki trei hadin bakilawan ban rung saying ki briu ban tokit ya ke jinglong jingman jong ke kot ke khia ki hab ban penkre saya ke report ke jongki bakin ai syaki health center ki baki ki trei but ngidai ru ban tip ya ke ni ke wei badai halor ke report ke jongki ba ki doktor lani ki bayadon benta ha ke tenat ke kot ke khia
bat ka sarkar hi ka thau ye ki policy lani ka sna ye ki plan bat ye ki program kumno banwan ra ya ka jingkot jingkhia ha ki nong song snong highway pe way nong song snong ti kumta ngi snotho ba ka kam jong ki asha kam de ka kam ka bakai ka de ka kamba ka ba kraw ka ba ki le nagabanta ka jingim jonga jongpi i way pe way i nong song snong balara phi pe kat kum ka scheme ru ki asham dei tang ba ki le tokit lani ki kli ya ka jinglong jong ka koi ka khia jong ki brew ndai kat kum ka scheme la batai ru ba ki la ru ban ai jingerap ya ki brew kum ya ki ba pang po lani ki ba pang pre ki ba pang penhiar bat kani kalayarap ya ki nong song snong haga jaka bakin du sngi lani bakin du bela bag tang namar bagi ha ban wat dawai lani ban wat jing sumar se dispensary lani se PHC bat kumta teter kiladon ki asha ki balet adu atingkong gieng ban ai ga jing sumar ka baki briu ki don kam ti kani ka de ka kam jong ki asha haga bai dei bat ka kot ka khia mo teng teng ngi se ye kren sepang ka jing roi lani ka jing kiu jong ka jela bat ngi dei ban sotu badan tang artli ki dingkot ki bakraw ki ba ngila ban tho ye ka jing kiu bat di ka jing hiar jong ka jela ka wei ka dei ka kot ka khia jong ki nong song snong lani ki nong song snong ki long ki ba kot ki ba khia lani lara kata ka kot ka khia bat ka sumar pang ka long ka ba biang ha ka snong bat ha ka jela bro ka wei bat ya kata ngila ban kam bangilong ka jela ka bala roi bat ka bala ya sakmat lada ka puli ka dangle jong ki khon ki kti ki jongi ka long ka biang utaru udei wei pat u dengkot u bakraw u bala ban tho ya ka jing roi bat ya ka jing ya chaprang jong ka jela ka jongi te kumta ki asha kimdei ki nongtrei ki ba mulumana ki bangila ban su pe iben ki lani bangila ban su nyoben ki kamdei kumta ndai ka longpat ke basosi ba hakini ki khendiat por ki khendiat banai watang kata ka jingsiu ka baki ki dei banyo kata ka jing banrap pisa ka baki ong ha ka scheme ka incentive ba pher ka baki ki dei banyo ka balong tang hapo 8,000 tengka ba ka ai ka central government but ka ba ka state government ru kala kular ban ai ka ba yeringkan bat kata let's say ka ban long kumno ha ka si banai kinyo 100,000 tengka ndai da piper khan 100,000 tengka akum gani ka juk ka barem ka perthai ka batan bat ka bahiran kumno kin im watang ya kata ka 100,000 tengka ru kimla banyo tikna bat kat kumbangi i kat khubor ba ka jingsiu yaki ka long ka bam tikna bat dagi banai ka pisa ka sakut bat dei na kata ka daw ba ha gani ka sautrik ulaber arjar arpuar ka kenhun jong ki nongtrei asha kata ka Meghalaya Asha Workers Union kila sim ya rai ban pelong ya ke jing khi nagabenta ki jing dawa ki babun ki jongki ti ki jing khi bat ki jing dawa jong ki asha ki long ki ba songnya bat ki ba song an ka ba mangi ki nong song snong ni dei ban kersan ting yaki bat khamtam bangin ya yang ringkat bat ki ban ye khun nagabenta ki hok ki jongki hoi kat kumbangi i haki khubor ka union jongki asha ka dawa ningkong ba ka sarkar kariban pelatno ya kata ka pisa ka baki ki ban yo henrei ngina ru ban benrap kiseng nongtrei nongbala ki badan ha gejela kila ban kersyani ki bat ban aimen sim susu iki bat mangi ki nong song snong ru ngila ban ya dawa ringkat bat ki ba anyono ya ki nongtrei asha lani ya ki asha kum ki nongtrei ki ba pura jong ka tanat ka kot ka khia bat haba la nyo ya ki kum ki nongtrei ki ba pura jong ka tanat ka kot ka khia ka ba mut kin yo lut ya ki hok jong ki kum ki nongtrei kum ba yo lem ki we ki nongtrei sarkar bat ki bamdei sarkar ru ka ba mut ki yo ya ki leave ki yo ya ki jingsiu ki ba biang kat kum ka jing tibet ka jongki bat ngimdei ruban klet ya gani ka wei ba ki nongtrei asha la dei ban nyo ya ki kum kita ki skilled but ki highly skilled laborer
Kabamut ki nongtrei ki bala pentebet. Namar ki asharu mdei tang ba ki sulet se ki yeng ki beriu ban keli. Lahikai ki bakin tip sepang ka kot ke khia bat ke sumarpang. Kabamut ki layo ye ke jingikai. Mentalele ngitip ba la batharu ye ki asha bakin penyaj seki artli ki weipat ki program. Bagata kadai ka malaria bat ke tuberculosis control program. Kabamut kiniru ki dei ki jingpang ki ba ki briu ki ba trei nagabenta kini ki jingpang ki hab bantip ki dei ki jingpang ayu bat kumno bakin le yeladi bat kumno bakin yethu seki nongsong snong kumta ki asha hi ki dei ki skilled lani ki highly skilled laborer bat kumta ka sarkar kadai ban treat yaki kumta kadai ban nyo yaki kumta bat kadai ban siu yaki kat kum kata ka minimum wage act kaba batai shai ki ki skilled labor bat ki ki highly skilled labor tenrei katba ka sarkar kadang penbet ya kata kabamut katba ka sarkar kadang perkhat kumno ban penlong yaki asha kum ki nongtrei ki bapura jong katnat ka kot ka khia bat bakandang penkre kumno ban siudor yaki ka tulop ka jongki kabangi dei ban dawa ringkat bat ki ba mardor mentahi ka sarkar ka dei ban siu no yaki amduna ya ka khatpra hajar shibanai kani ka dei ka hok jong ki asha bat lingba gani ka khubor nga ai ya ka jing krishan ka bapura ya ka jingikhi jong ki asha nagabenta ki hok ki jongki bat nga khot nga weru ya ki weipat ki para nongtre nongbelasngi ki badan haki seng bat ki kenhun ki baper bat jingi barok ki nongsok snong bangin ailem ya ka jing krishan nagabenta ki asha hagani ke jingye khi ke jongki bat bangin poilang sha ka thong jong ka jingjau Okay, multi ground di be. Yes,